leng chu try ne ka po pen crown you Jesus Simba Emmanuel who simply say try keep try no separate
been trying to search me cool ki jong ni try oh me long ba try me long ba me long ba same ki same try ni ma me ba ko chi sin ni do ni long ba same ki same try me long ba try me long ba same ki same try ni ma Hallelujah. Yaro, you try. Yaro, you try. Ting I, Kubles nem tamai, Yepi baro, Kiriko, you try. Kibalong, Kimen, Kijonga. Sem Arjar Alfosao. Baling ong, Kimen, Kijonga, Marba. Ngangawan na Smith, Pibide Shillong, Kapalang kami, ngangawan na Smith. Di kalong kapuroma, bangan ong yafikin men kijonga. Pipiyang niya mi kata. Amen, hallelujah. Di kanina kapur mata nga smoke men ru bakta kalong. Mga solong privilege ban yo iya preng jingi yaki. Saki yu try kung kami pa jingi apostle but kum yo i merit. Amen. Hallelujah. Bagi drive. Kung yung drive ng kapor, pagkakalong ba? Ublay na doon kat bat ki. Bikin la ikaban sakri, kakam jong ublay, kabalang jong ublay. Kabadon hakari India baro kaway. Oh, hallelujah. Ti kalong kajing pun kenal yung iba kalong. Ba yung doon yung kajing kot kabakraw kajong ublay. Yun yung kajing kot kabakraw kajong ublay. But yung angor yung ublay baka tagalong. Bah kajing ide baka kajing kot kajong ublay. Lani hata kajing lam kajong ublay. Ya kajing im kajong i. Kisaki kajong ulun kabalang kajong ublay. Ki e ki bandang wan. Ki de ki bakam ba susu. Ban ya ki e ki balak late. Kata kabandang wan hakajing ya tijing bad ublay. Kum kabalang kajong ublay bat kum ju kum kirikot kajong try kan de kabakam pernah susu kabakam tengsan susu kabakam ha susu banyak kata kabala deb. Amen, hallelujah. Ngai ngoy ublay bat kalong bada kajing ai kajong ublay ah hiu ne usnem arhajar arposau. Bang ai ngoy ublay ba had kamit kabangi priang usnem arhajar arposau bang kenmaru bang kalong habang priang usnem nga pedang deka jing dua ya kemat jong ublay. But nga snow ba ki ba pla ki ba kraw ublay udon na kamta jongi kum ka balang ka jong u ba kum ju kri khut jong try about juga Grace Covenant Church bang Laban ong ha ka jing day but ka portay hiru ha kata ka jing yalang ka jong ublay tingai ngo ublay bet kalong Swapan Pynshait kat kenyu ublay ba habang perkat yung snem arhajar aposau. Ayo ikitin yung ublay buli ay pagkalong naka kitab Joshua kanong kabanun kong kat kabanun kong kabana share hagajing duay ka online prayer ka kamit kabang day ban yalam pagkalong kitin ublay ka ong komni. Ti ndarayap Moses usakri utray ulakren how Joshua. Ndarayap Moses usaki utray. Kamut kakren kapor kabla late no kabla kut. Tingin dan por hene banyak kren yang bentan nomor kakta sibun simi kapor. Tere kalong tang kajing perinkan malu ibu kalong ba. Habang iperkat ni kajing hadin kajing yap jo Moses. Kamut kakren kapor kabla late no. But ublay ulakren how Joshua.
kamut kathau ya kapor ka ayom ka bathama the new season ka bobleu ai hangi but mantang you don ka new season ka jong play ting ayu you play ba ta kalong bobleu ong kumno ha ka kitab Isaiah ka ba south fly kat pra ka kandai bobleu ong what nung kan mau shu ye ki bel late kila dep kapor ka jong Moses ka late o Moses ulayap but mantang you don hak ayom ka jong Joshua ka new season ka jong play hak ba ki ki bakrao uble pun kre yangi nagam ta ki ki bakrao hak jing at enti ka jingi hak jing khot ka jong play amen hallelujah hallelujah ti kani kala ban long ngai ba ta long ba ka de ka khubor Sem thamai yangi namar bangi dang poi manta ha kasi ke ba arpo fra jong uni usnem arajar arpo sao boble ulai hangi but ka khubor sem thamai ke ba kwa banya share bat phi ki khun jong ble kanai hang simanta kalong kumni uwan yagaban ai bor yangi uwan yagaban ai bor yangi he comes to strengthen us uwan yagaban ai bor yangi kata kalong ka khubor slem thamai ke bana kalyang ke jonga oi la ong na kalyang ke jong ble ke ble wa yangi kum ka balang ke jong ting ai ngo yu ble ba ta long ba bang pe na ka ting ke jong ble ni shem ba ble u bang ni sakri u ble jong ka bible u long u ble u ba Pynshait bor ya la ke jong ki bri ke jong kata ka dei ka we ne ki Shillong ki ba ublei ulong ublei o ba Pynshait bor ya le ki jong ki priu ki jong tingnya pe mentana ki jong ublei be ka long nya pai shaka kitab Isaiah ka long ka ba subway nya pe ni ka ba pra kum to ka ba shipho ti no be ka ong kum ni Henry mami ko Israel usakri jonga u Jacob yo bangala jit u sambai jong Abraham u parlok jonga mi yo bangala bat ni ke bakut kapurhei bangala khot ya mi ni ki dong jongka bangala ong hami melong usakri jonga ngala jit ya mi bat ngam samla kan tat no ya mi nang takat khot ka basifo ka ong tu wat chep ting mi naman ngalong kat bat mi wat sngau ma naman ngalong ublei jong mi nang ta ublei ong nu ngan Pynshait bor ya mi ngan Pynshait bor ya mi hoi ngan yarap ya mi hoi ngan kersan ya mi dagak ti kamon jonga ban kam jo ngi sem na kitab Isaiah hi kalanong ka ba sau pho ka khot ka ba at pho khandai hakabagak tin jo blei ko kong kumni u ai ka bor hai ka snol white but how bom don bor open roy ka bor uta udei u blei jongi ubangi ni sakri ku ki khon ki jong blei ba kata ka khubor snem thamai na ka banta jongi ki bangai ki khon ki jong blei ki re khot u try ka balang ka jong blei ka Grace Covenant Church. Tekajin kali galong. Balai bangi don kam ya kajing Pynshait bor kajong ublei. Balai ni don kam ya kajing Pynshait bor kajong ublei. Tiha kajing em jongi ke bangai. Balai ka balang kajong ublei ru. Ni don
Ya kata ka jinya lenti ka bakan jaman sim ka jongi. Uwe pa uwe ubangai. Shimet. But kum jo ru kum ka balang hi baro ka we. Ngidon ya kata ka jinya lenti ka bakan jaman sim. But kum jo ru hag jo ka por ngidon ya ka mission ka bau blera ai ngi. Ya ka bangi ngin pendep ya kata. Tinggi sem nak akting jong belai bak talong. Baki don ki beriu jong belai. Hapreng jong kata kajinya lenti jong ki kumangir ingiat. Bada preng jong kata mission ke bak ublai lo ah ki kata jingkot wali lo kot yaki. Henry kum ki beriu ki akan du ya kajing no mensim. Lani kata kajing sengotolot. Kajing no mensim ngai la ngai. Hakajing ya lenti jong ki bat kumju hakata kajing pendep jong ki ya kata ka mission kaba ublei lo ai haki. Nginya pej bak takalong nginya phai sha kajing im kajong Moses. Kajing im kajong Moses. Moses long shakti wa crowd jong try. Bau blay ulah say kerpang nakabenta banyalami ikon Israel neka Egypt neka bor kajong ublay bau loru ubriu jong ublay ubakaktin jong ublay kaong hakaba ublay uyakren bat kom ba ubriu uyakren bat uparlok jong utau de Moses. Bangi tipru, iki kamba ke bau Moses ule, hakata ka jinyalam ke jeng ui ke kun Israel na kari Egypt. Ho ngitip kata kalong, ba kamdei kata ka mon ke jeng ule yo Moses bon poi sakari kanan, bon ya lam senon ke kun Israel kari Egypt sakari kanan, ude Joshua walapan poi sakari kanan, Henry ngitip kata kalong, ba kumnu Moses sakri ba krau jong try. Wala pelaj iki kon Israel nak ri Egypt nak kijung paru daki kamba ke bakrau ba kumju lale iki kamba kijong hakari klau hakata kajing lam lenti kajong ten rengi sempat bakata long bakat uni ubri ubalong kumta udang ya kendu ya kajing no mensim hakajing im kajong nya pe nak kitab jingken kalau nong kebakat we, pada habangi puli gemtu nadu kadkot kebakat we hadu kat san. Tetabang ini puli ini kikenting ini puli tang kendiat. Bah hantung isem bakat kalong, bah haga jinyalam kejong Moses ikut Israel, lingba akari klau. Moses ulai kendu ikajino mensim kebakrau haga jing im kejong Kat habangi pulih kan ika pentan ika tunjuk belengi Shem ba Moses ulenya badu play. Kat kom kacing long kejo Moses. Tinjuk belengi ka ong ba ude ubri uba jamno tama ka pertai. Henry habangi pej hang tu ngi Moses ulenya badu play. Balang pulih kerkot kebakat sau, kebakat san Moses uong kumni. Uong marwe ngamla ban ba yakini kibriu baro. Nabaka kam kia yanga. Kakaktin pareng ong. The burden is too great for me. Ngamla Moses. But nang tah kerkot kebakat san uong kumnu. Tila dah melek kumni bat ngah. Larang ala Shem kajing Israel kemat jong mi. Ngakar pat ya mi tu penyap no yanga. Banganum yo ya kajing jenjar jonga. Kibakum kita ke kentien kimi
na ubrio over crowd jong oblay Moses. O ya kan do ya ka juno man sim. Ha ka jing ya len ti jong u. Ba kum ju ru ha ka ta ka jing khot ka jing shakri ka oblay ula khot yu. Hagaktin pareng ga ongum ni. Bu Moses su ong yo oblay. If you treat me like this, kill me here and now. Dalam ele yang akum ni, penyap no yang mentah hang ni keni. Tidak kan ni kejinja sepangu Moses. Kamang kuat banyak lami kalong ba. Ngiru kum kabalang ka jong oblay. Lanay mangi simet kum kibanget ka jong tra Jesu. Hakata ka jinya lenti ka jongi. Ka jinya lenti ka bakan jaman sim. Bakum ju hakata ka jing sakri ka ba oblay la khot ni. Lanay kata ka mission ka ba oblay la ahengi. La kalong kum hakabalang ibaro ka way. La kalong hangi simet. Ka jing sisa kalong ngia kendu ya ki jing no man sim. Hakata kajinya inti kajongi. Tenring aingo pat yo oblay bek talong. Bangi don yo oblay. Ubah pedeng je ke bakum kita ke kejing kendu kajongi. La kalong ka balang kelum lani la kalong mangi simet kum ki banget ke jong tra Jesu. Ngidon pat yo oblay. Uba Pynshait bor Iangi. We have a God who strengthens us. Tementang nyepet kanuksa na kakting jong oblay. Yaki briw na kakting jong oblay. Kumno ba oblay. Kumno ba kilay kendu yakajing no masim yakajing im jong kinani. Ho kata kajing no masim kajing sotrot kajing yan ti jong ki. Bat kata ka mission ka boleh aheki bat kumnu ba oblay ba depat ulawan ya kaban Pynshait bor yeki. Tingnya phai manta ba kata kalong sagak ting ka jong oblay nginya petswa hakabay day bat u Elijah. U Elijah u prophet wa crowd jong oblay. U ba haba u dwai ma u Kabeneng kam ai shu yo slap. Uslap usange ban hap. Bahaba udwai pan mau. Uslap uwan biang. Uslap uhap. Bangi kan maru hakato kajinya kun haulum karmel. Persya ya gitu kenyon thulu pa jong ba hagaba hangto kakting lebe ke thu yingi bahaba une sakri ba khra jong oblay prophet jong oblay Elijah udwai kajing dwai khamat jong oblay kom kata kajing Yakob u euta oblay ba shisha oblay bal obaki kajat bani obaki Israel king Gimana yang terkapor, usim Ahab, berke Israel gimana yang terkapor, lani ublay uba ublay Bisha, ublay uba Elijah usakri. Bagi kaktin ublay ke tu ingi, orang ini mendan, pulih ini kamenta, jadi kaktin ublay ke tu ingi tip nak kaktin ublay bertolong habau Elijah udwai, kading kelawan herna peneng, ban bamdu. Ya kata kajing kenya ha kata kapor. Bar kabami nang tahlong. Bau Elijah ula penyap. Ya kitu kini thul upa jong upa. Ubriu uba khrau jong ublay. Unoy thul upa uba khrau jong ublay. Dan ringi tip hadin juga kajing japat. Nitip pada kajing jadin juga tu dapat.
Pada kalau habaka juga mahadei. Kalau jong sim Ahab ke Jezebel. Habaka tip yang nak kubur kaba kaba u Elijah ulale. Kalau paktin shau daga jing berngem ban penyap ya u. Ban Maria yo kaba kom kita ke kubur. Dia ulai ke ong u Elijah ula pet yap. He ran for his life. Pet yap. Nampak kajing shifting. Ya kata kajing berngem jong ke Jezebel. But ipay na kaktiin jong blay batakalong. Rang ipuri na ka kitab kaman kong kisim kalau nong kabakat kandai. Yan pay kaman hajing siya kadin do iwe do pratin na ngin miya. Pay lu tu kibanta baro. Yan rang ipay batakalong habing ipay na kakot kabasaw. Jaga kitab kisim kaman kong kakot kalau nong kabakat kandai kakot kabasaw siya. Ni puli paksa kalong kaong ni. Kani ka kren pang jong kata kapor kabau Elijah ula pet yap naga Jezebel. Kababan ngam man penyap yu. Bat kaladei ka jing lo man sim ka krau ka jong uni u bri u ba krau jong blay u Elijah. Baga jing blay ka ong kumno. Henry uhi ula le shisingi lenti saka riklau. Ti habola poi sapo ula poi ula syong hapo uding ratam. Ba ula duai nagam ta yeladi ba un yap no. Ula duai nagam ta yeladi ba un yap no. Ula ongru kalabiang kata menta atrai tu simno ya gajing im jonga. Nabang ngamlong kampa bani kikpa jonga. U Elijah u prophet u bakrau jong ublay. Ubalale iki kamba kiba krau. Bat kendiat kitu kiba ngale tu ya pi hakani kapor. Henry uba komuni ubriu. Mentau ong yo ublay try kalabhay nga panganiap no banya ka bang im. Pila ban budur. Ngati ngam semula ban mudur. Bakat uni ubrio jong ublay. Wong penyap no yang balengan im. Kamento yang abangan im. Kini ai ngoi ublay batalong. Baka story sa pangu Elijah kam kut kumta. Hei kaktin yu blay ka ong kumno. Ini puli na kakot kabasan. Hadu kabapra. Ti ulas hiya. Boleh hiya hapo uding ratam. Ti hakmi. U angel ulas tayo. Ba ula ong hu kejat. Batu bam. Bahaya bola kami ti. Hakmi ladan hajan ka kli jong u. Ukpu bala syat hau rungading. Bat Shillong ka Ti haba ula bam ladi. Ula thia no pat. Ti u angel utra ula wan sechisin. Ba ula ktayo. Ula ongru kejat batu bam. Namar ka jinlej ka jingai yami. Ti haba ula ki. Ula bam ula di. Bola yat haga bojo kata ka jing bam. South house ni bat south pamit. Hadu u horeb. Ulum jong ublay. Ublay semula no yau Elijah hagabakum kata ka jinglong kabano masim jong u. Elijah menta udon haga jingyat enti jong u. But ulat tulot umla le eshu. But hantungi I kamnu ba ublay ulapa yu angel u jong u. Ban masayo Elijah. Ban ay yo Elijah. Bat kum ta kaktin be ka ong bahaba Elijah ula bam ta jing bam ula di ya ta
ka ba ublay lo ai ka ba ka dak jong ka jing Pynshait bor ka jong ublay u tin ublay ka ong bola ya kata ka jing yat ti jong u dia bola khiu la bam la di bola ya ha ka bo jong ka jing bam sau ho sing wa sau min hadu u harep ulum jong ublay ban ni ai go ublay ban ni tip ba ka long bahwa ublay Pynshait bor yo Elijah hagajing gajong u Elijah ulai yai beteng ya kajing ya anti jong u kum brio jong ublay baula pendep ru ya ka mission kajong ka bau ublay la ai tat hadu kata kasini hakaba ublay ulawam nan shao yo daki kaliding baki kulaiding hakabang Yeshem bagat kalau tho ya ka haka kitab kisim ka baar bagat khot ka khatwe ka be thu Iangi ba yau Elijah lasu rongno sebneng ki kaliding baki kulaiding uklem yap hanre la rongno sebneng ka bamut bau Elijah ulala aban pendep yang tak jinjat anti jong kum prophet jong ublay but kum juru ban pendep ya ka mission jong kum prophet namar ba ublay sem eno ya he comes to strengthen us uwan ban Pynshait bor Iangi jangan tak apa dapat ngin pej sakawai kenuksa bagata kenuksa lesi kelak banlong kaba nisngolongo kumnumu kelak banlong kumta hanrei kadon hagaktin kajong ublay ujisu ukon jong ublay habang ikran panjang ujisu haga jingwan long brio jong sagana ka perthai udai hi ubrio kumapi bat kumanga haga kitab Hebrew ka ongom ta pa ma hiru udai ubrio nang tapat ru kadon kebentan ka tin jong ublay kaba ons panjang ujisu bau dei usakri jong ublay bau ublay la penon buram ya lo jong sakri jong Jesus Christ kau mod bau Jesus Christ udai ubrio bau udai ru usakri jong ublay but Jesus Christ komolong mapi bat manga udon hakajing long brio jong hakana ka perthai udon ya kajingat lenti ka pakan jam ya kajing ya lenti ka jong ba kumjur udon ya ka mission ka ba ublay ula ai hau ten ray habang ipulis fang jong kadon ka por bat hakaba kalawan kata kajing sono mesim ka ba krau ka ba umpat ji kandu menu hakata kajing ya lenti jong ba kajing sakri jong ya ublay ikan mah kapor hasaun ya kita galenti juga dengfna hasaban kemi haboladon kaper get samani ula doai hang tu bat nang ta katin lebih ke ong kumni Lukas ar safo-ar bat sapulai Dkhar ini pelik tin lebih ke ong kumni udah ong kokpa lada memon tupen paino ini ka kuri nanga rei om ka mon jonga henry ya ka mon jong mi anle tega gospel ka jong Matius ni shem ba ka long chapang jogani ka jing duai ka jong Jisu haga per get semeni hakaba kalawan kata ka jino mensim ka krau hau ni ukon jong ublay u Jesus Christ bautrai
hak ba sengola syu dak tega bor jong u kamu beriu sengola syu ban ya kata kajing ya nanti kabakan jam sim jong u lan ban pendep ya kata kajing temu lan tega mission kabau boleh la ai u kadu bolong lada don lad ai bagan ka kuri kan light no nanga lalong gamaong Moses, the burden is too great for me. I cannot bear it. Jadi gamaong yefi, bagat kalong, ba ublay ubangi sakri, ulong ublay ubam eno lajang kibriu jong u, ba ulong ublay ubam Pynshait bor lajang kibriu kijong u. Amen. Hallelujah. Bagat kalong in puning dekat ka sapolai ka ba ong kumni. Hang ta lami pau ha u angel na bening. Udah Pynshait bor ya u. Oh hallelujah. Tongin ang tap ti chok try kan ka for manta. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Hapeng juga tak kajino mensim kaba ucis Chris ukun jong ublay kum ubri uyesem. Hakaba sngoban give up no. Ya kata kajing ya nanti jong u. Ba kum ju eta ka mission kaba bli la u. Henry haning puli. Ba kak tin be ka ong kum do. Ba ublay la phayu angel jong u. Ti angel le mi pau u na peneng. Udah Pynshait bor ya u. Ba bau Jisu la yo, ya kan ika Pynshait bor, kajong ublay. Mentang i bakat kalong tip na kajong ublay, kono bau Jisu face. Pek persya, ya kata kajing yap halo juga defna, kaba ap u. Bat haka, kitab Isaiah kanong kaba sanpo. Kad kot kaba nyok tin be ko ongum ni na bau try ublay kan ika dei kata ka jinge thulupa jong Isaiah how ta mensim juga jinge thulupa spirit of prophecy badon hu ye ilupa ye ka dur jong Jisu but ka e bau Jisu un sha but ka e bau Jisu long but hang ni tin be ko ongum ni na bau try ublay on ya rap yanga namar kata nganom sngau nama kata om semula penlongo ya nga. Nama ngala penlong ni lah kakamat ko umau samok. Ban ngatip ba nganom ngolek rain. Jisu hadin bala Pynshait bor ya uda ublay. Septing su ya kecing yap mentah. Bapa ulet sa Jerusalem. Ulet de kajing seluruh. Habala tiit ya la syok la sempat ya sngau Jing jung blay ka ong. Bau la sya. Kum uta, ulang berat. Balai alam no sa kajing penyap. Semang ya la kajong kasentur. Ulayo ikabon ublay. Ublay ula Pynshait bor ya ban face ya kecinyap halo jaga difna. Ban yango ya ublay ba tagalong. Ba kaktir ublay ya thu yangi. Ba katagalong ngin shem na ka gospel ka jong Yonis. Kananong ka ba kat kandai. Kadakot ka ba life ho. Jisu ong kumno. Tungin ya pek nak kecing jung blay kan diat. Tiga kubur mata kasih kan mereka berslam. Ray nyai pakai salong bau blay kekuyin. Kamu orang yang mentan pakai salong. Habau Jisu la juai. Blay la Pynshait bor ya mentau Jisu la dekat jing seluruh face kecing yap. Kabaon sa ikan do, but tinilay ka ong kumno. Scott kabalay ho kat kanda yonis ong.
Tim na bau Jisu ula shimya taka bejau. Ula ong Laban dep. Bad habaulan no lengok. Habaulan no lengek laka kli. Ula acin no ya kamen sim. U Jisu. Usyaki jong ublay. Hadin baula yo ikajing Pynshait bor na ublay. Ulala ya kaban pendep. Ya kata ka mission. Kabau ublay la ayo. Habau sya halo jaga dimfna. Nagam tagi pop kijongi. Ula pertana ka dimfna. La pendep. La pendep. U Jisu. Ula pendep. Ya ka jing ya lenti jong ha ka ni ka pertai. Ba ula pendep ru ya ka mission ka bau play. Ula ayo. Yen agin tap ti shau tra Jisu. Oh rabasha. Oh hallelujah, hallelujah. Oh rabasha. Oh hallelujah, hallelujah. Oh rabasha. Ublay ula ai hengi o neusnem arajar aposau. But ngidon ya kajing yat lenti jongi kum kabalang. But kumju mangi shimet. Rengkat ru bat ataga mission. Kaba ublay ula ai hengi pengen pendep. Kajing yat lenti o neusnem arajar aposau. But kumju ru kataga mission. Kabang ini pendep padepat hau neusnem. Ngam da ong kata hoj kadai tani hagan igam ta kajimut junga kalong kajingi dei bab neusnem ada aposau bau blei ula ai hangi. Tengidon ya kata kajingat nanti ke bakan jam sim bab kamju ka mission ni kaban pendep hau neusnem ada aposau. Jadi kajingkili kalong kamnu ngin yat bat kamnu ngin la ya kaban pendep ya kata kajingat nanti ke jongi bat kamju ya kata mission ke bau play ai hangi pengen pendep hau neusnem arajar aposau. Jinyu play ka ong banging long tang kata kedomet. We are but dust hakmat jong play. Baru Jisu ong Klemanga pimla banle ruem. Ngim don board ko ki khun ke jong blay. Ngim don board daladi ye ka ban ya yunusnem ajar alfosau bo bli la ahingi ba kamju ngim don board daladi ye ka ban pendep ye kataga mission ka bo bli ahingi haunusnem ajar alfosau. Ring aingu yo blay. Ba ka kalong bau blay ukular hangi pat ya kabor ka jong Haga gospel Lukas kalonong ka ba arpo sao ka ka sao po kandai hang tu Jisu hadim la mi pat na ka jintep bat haba usa ai jino e ka kam ka jong ba de pat halak jong ki sanran ki jong ke legit ba ka tip bang kiki de tang kibriu ke bomla bang ruem kema ulaong klemanga pimla bang ruem reu la kular ya ga bor ka jo man sama ko jo play long pi to ya shong te ap ka nong ba Jerusalem tad an pen kup ya pi de ka bor na jrong. Welcome juru haka kitab kikam ki apostle kalnong kabanang kong kadkot kabapra hanturu tinbe ka ong pinyo diang ye kabor andalawan simakut happy. Utra Jisu, ublay jangi, ukular hangi pat, ya kabor, kajong semakut.
บัดเดมาวันปัญชัยบอดอย่างนี้กุมกี่คนก็จงเปลยหาไปกินยาอยู่ในเสมอาราจารอาร์พสาวบัดเงินเป็นเดบรู้ยากตากะกำกับเอาเปลยอุดรนักตาจงีบันเป็นเดบเฮาในเสมที่เดลเดยิมละเฮนรี่ยูดอนยังกันนี่ก็จึงคุลาร์ก็จงเปลยบัดกุมจูหากคิดตามเสกระยาเขาน้องกับสาวก็คอดกับบันริวหางตัวรู้ที่นูเปลยก็om dah kabut, om dah kabor, kamu dah kabut berkabor bahkan jabriu, Henry dah mensiam jengah, ong utrai kipat, Amen, Hallelujah, Hallelujah, praise the Lord, oh, jadi, you don't need to jumpa keluarga jumpa play. But ngin ya kain manta mo ngin ya Muslim arjar arfusau kata ka jingal enti kan jam sim jongi but ngin pendep ru ya kata ka thong len kata ka mission ko bla bu halo jongi kum ka balang but shimet ya ka bo jo men simo ko jong play he comes to strengthen us uwan ya ka ban Pynshait bor yangi Tihan ka por manta Sipor ni lek ban pendem ke dok nunya kemat cuma blay. Ban ong try. I pediang ya ka Pynshait bor ke ni. Ban ngakar pat ya ka wus ya ka Judah ministry so pa ban wan chani. Ti ni lek ya ka ban ra tu jeng rai ka ba ong. Holy Spirit fall in this place. Kemlungin ya, but kemlungin pendep ya tak ke ege bau beli lebu hangi nak kami tahu ni Muslim arah for sahur beli hangi. You don't come ke bawah ke cuma semua ko cuma beli. Hallelujah, hallelujah. Oh, Rabbi Shalom, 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 Shalom. Oh, Rabbi Shalom, Shalom, Shalom. Dia kan ni kapur mentah. Hari kapur mentah kawak ban ong syakum ni. Kawak ban ong syakum ni. Hakap sedang tangka worship team tengah Judah ministry kan yalam ni kejenro ya kan jenwai nak ada yang ngajongi pada pat ngilak masuk terai ni pediang ngin supli ke dono jing kemat jong boleh masuk terai ni pediang ngap pediang terai ke jing Pynshait bor ke jong me bahadin ka tukun por pada pat pilak ban join lang la de soka ban roi lang ni ke jong pilak ban roi tani hak pas sedang swa ke yalam tengah Judah ministry bat ni pat ni song terai ni pediang ni supli ke dono jing kemat jong boleh amen hallelujah la fikwa ban yang pilak ban yang fikwa ban song ka tani oh Rabbi Shalom Ban maniyami dado balo ban maniyami kat bangawan syajan kejong
kat pagi mare kat pagi mare Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, try me I news name ajar for sound. You bring me ku try news name ajar for sound. But trying you don't you kata kajinya nanti ke bakanjam si makamat me go try but kunju ika mission ika wing pendep news name. Try I dalade ngim la. Trying you bring ya kata kajing pesat bor ke jami. Kajing pesat bor bakanjam play ke me. Kaba om de ka bor priu jing ku try. Hedo men se makhu jami. Bang on ku play sibun try ku play sibun. Yen ya ne sem arjat for sao try de kajing pesat bor ke jami. Kabram kalong semi baro. Baru Jesus Kristus bau try. Pastor Denise. Hallelujah, hallelujah. Kendian aku aman antip subhan al adab kene ka jeng sang ki dekan ber ki dekan ses kin up shipor don't come me pi. Hallelujah. Trying iwan khmat jume ga try. Try ko mamalakren ngi ga try ble jong try. Uni usnem ko try arjar of sa ule usnem mo bangim padjiyat menu try. Imtip ko try. Kay ko don ko try, able jong try, pating gini gibanay ko try, able jong try. Henry ko try. Itip scam ko try, mga sngo nagaktin jome ko try. Habang ino man sim, habang sngo light, habang so tight, habang so la so banyan. Mewan ko try ban pen shot boring ko try. Mewan ko try, able jong try. What ko try, able how new snam ngait scam ko try. Inyo isi siya ko try, ki angel ki jong me ko try, ki bawan man Pynshait boring ko try. Ki para mangit ko try, ki kun ki jong me ko try, kinyo mat ko try. Yakata ko try, physically ko try, jong try. Hakabayo ko try, kinyo ki angel ki try. Bagiwan man Pynshait boring ki ko try. Hapneng jong ka jing ya, lenti jong ki ko try. Laki las ngo, tight ki las ngo luat, ki las ngo ko man give up na try. Ray, habakum kita ki por ko try. Ngait scam ko try. Melong blay ujuk menin mentah macam bom jukut melong ko try. Ablay jong try bom menum eno yang ko try. Dalele ko try. Menum eno yang ko try. Habang iyan kini galenti ko try. Try ka dono jungi ka try ka thobet ko try ban pasong bhai me ka try. Ban bu ya me ashwa ki ek boro try. Bangin ya ban bu ya me na du ko try ka jim jungi try. Chisu try. Bago try mela garanti lupa yang ko try. Ngay ngo ime ko try ba mela garanti lupa ngi ko try habang ino men sim habang iso tight habang iso ko try ba long shot try me Pynshait boring ko try Jesus ngi ay ngo ime ko try ba melong ublay amu briu man syukar no memlong ubriu man syukar no ablay jong try ki kular ki jong me ko try kilong bet ko try ki baday bat ko try sisin malakren ko try memrandien ko try Able jong try kumba, maong go try kaktin jume. Haba uslap uhap go try uhap sekendo go try able jong try. But let pai tuli go try shame. Kum jo kaktin jume tamla kran kanum pai tuli go try shame go try. Able ngi ay ngo ime tram tani kapor. Ngi ay ka jingero jing mani shame go try na mangi tips kem go try. Ba go try ngi shania tuli go try. Nishania scam kaktin jume ka bom jukala ka bom chula ban kala bat ko try ble jong try ka ba mem la ban syukur ko try ban keren ko try ban menum le try ka brom ya shime ko try ber kani ka klimat ko try sho bangin mi na kani ka jaga to pelat yagi khon ki jome ka try ta ka jing it ki jome ko pa jingai jume try Jesus kan top yang jim jungi Yung Pynshait bor, may mansim o kuit kan Pynshait bor yung Ay, bikini baro akin long rungkat bat ngi. Ki kun jume kan ka jaka ka try hoy kiri kuit ka lang solang satla ka bertay. Ki bakot ka pat ka teng jume Jesu. Ado mentabat si bom jukudro.
kabalang bro kanong amen. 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 Hallelujah. We alive. Hallelujah. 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 Rain kur kui